Ngadap da kajing kemen sa isin ni kapor mentay ka bang iyo banya kren ming bat pi na gani kitien ka ba im ka ba don bor ka jong blay. Bagani kapor mentay ka an pulin na sam ka blay pusaw ka khot ka ba khandai ka sam ya ka ba ngi jus ngau tanat ya ka bangin puli bangi jus ngau tanat ro banyo ngau na ka. Kani ka khot nga ngau ba ka de ka khot ya ka bangi kan mau ba baro lang. Ka sam ka blay pusaw ka khot ba khandai ka babel ka ongum ni. Kong gijinjar jong bahok kilang shibon reu try upelat yu na ki baro. Gijinjar jong bahok kilang shibon reu try upelat yau tau bahok ujong na kita gijinjar baro. Ngasungu pelat ya kene ketin ke jong blay. Ya ka ba ketin ke jong blay kala deb ya tok lupa. Lada ubahok udan hapdeng ke jinjar. Ublay udan hagaliang ke jong ban pelat yu na ke jinjar baro. Kene ke de jing shisha. Bahabangi ema kane ka prathai ka jinjar ka no map yano enoru la udai ubahok le la dai ubapop tadeng ta lada ka jinjar ka wan ha ubahok ka bamut ka no tamru kan wan ha ubapop marub jisu kren ong yene ka way Matthews nomor san de khot besau besan ong ba finyo long ki khonuk pa jvi ba mneng haba open mi ka sngi jongu ha ki basniu wat ki ba uparu ya uslap ha ki bahok bat ki bam hok pi habakren ya ka jinjar ha jinjar ka wan betang na ka benta ki bopop Henry M utrai M ka jinjar ka wan ha bopop ka wan ru ha bohok kalong thik kum ka sngi ka kren ka jingker khu ba uslap ka kren ka jingker khu ba ka jingker khu ka wan ru ha bohok bat kam sakut tang bohok ka le lang ru wat syakita ki bom hok ka sngi ka dei lang yu bom hok ru ha ba ka sngi ka wan ha bohok ka dei lang ru yu bom hok ha ba uslap wan ha bohok kumjuru uslap udailang ru hagita ki bomhok tadeng ta haba ka jinjar kawan hau bopop kawan langru hau tau bohok jong blay ngasungu pat ya gani ka way baka kitien ka jong blay ka don guarantee ya kita ki bohok ka babel ka ong ya kata ya ki bohok em ngalatip lupa ka babel ka ong bohok em hisien ba udan ka jinjar la ka kraw ka no ka jinjar ka no ka sokardat ka no ka ka no ka jinjar utrai un pelat yu bohok jong na kita ki jinjar baro ndai tang way ar utrai un pelat yu bohok lada pi dei bohok lada vidan jinjar em pin lat bet la vidan ki jingle ka ba kat no lada ki dei ba kraw ki ba he ki lomba aru ngatep ba kitien ka jong blay da kren kan jagom ta la pidan ke jinge ke bakraw no utrai un pelat ya fina kata ke jinge ke jinjar baro un pelat la da pihok harga jingkali kalong kumta ken yo bopop pat kalong kum no yo bopop ngam tip harga babel ka ong ye kata ba yo bahok u blay un pelat yo na ke jinjar baro tadeng tanga sungu yo blay ba utrai khot ya fi fin long ki bahok fin long ki breu ki ba peso ba yo blay fin long ki breu ki ba yo chi shayu try haga jim ka jongpi compare dan apreng jongpi piong haga ni ka por nga shakri ti try balay ka gini ki jinjar pat ki wan ban sno haga jim jonga balay ba gini ki jinjar ki wan kat ni ya ka bakin ker tawer haga jim jonga balay ka longkom ni na mar ka wan ba fin yu i ka ti ki jong blay ka bo blay pelai fi na kita ki jinjar baro ka jinjar ka penjan ya fi ru shaw blay ka jinjar ka long kata ka ba fin yu i ka bor ka jong blay ka jinjar kawan namar ba pinyu i ka buram ka jong blay ba itaki kamba ki jong blay ka gm ka jong fi lala fidei ki bahok na kwa banong fi fin lat na ki jinjar baro compare ka ba long kumno ka ba kerteng ga ka jinjar compare ka ba he na ka ba rit na ka ba kumno nga tip ya ga ne ka way haba ka jinjar ka wan ka gm ka jong fi tip ya ga ne ka way ba ka jinjar kim long ero am hakamat jong blay bo pi shakri kini ki jinjar u blay un pelat kini ki jinjar kin pet na fi kini ki jinjar kin kerya na fi baru blay un pelat yo tau bahok jong na kita ki jinjar baro tadeng ta hafidan ki jinjar wa nom sange man sa shakri yo blay wa nom du man sim man shakri yo blay ne wa nom du jingat haba ki jingat ki wana ka gm ki jong fi hinre to ai ba finang shakri yo blay da ka jingat shakri yo try da ka jing sngo ba ka man sim ki jong fi da ka jing kemen shakri compare jingat yo pidan ka jinge ka ba kumno ka jinjar ka ba kumno ki dana ka jim ka jong fi nga kwa ba fi shakri bet yaw try ka babel ka kren ya kata compare ka jinjar ka ba kumno ki dana ka jim jong fi ka babel ka ong kata amde tang khndiat ki jinjar jong bahok ki long shibon ki long ki jinjar jong bahok unan shibon ki jinjar henry nga sngongo ya ka ne ka way
bau blay un pelat yau tau bahok jo na kita gi jinjar barok tadeng tanga sno komen habang ayo bani kren ke tin ke jong blay ngai men sim if ye ke sngi agani ke perthai ke bangi em si bon pelat gi jinjar ki bon pelat tadeng ta gi jinjar ke dei na ka bentau bopop ke jinjar ke dei nam tau bomhok re kawan lang su bahok ro tadeng ta yo bomhok ngong if yo bom kala ke bamut yo bomhok ngam tep ngatep be tangkane ke wei un sagot sa aga ke jinjar ba u kata ke jinjar kan pen jinjar yo do kata bat un yap ro haga jinjar ba un amlat na ke jinjar lada udai ubam hok henra yau bahok latikna ba u blay un pelat lot ya u baro bagade kata ko abang ifi kum ba uslap u hap hau bahok bat kasngi ke dai lang hau bahok ba bom hok kalong kum jo kasngi ke kren ke jingker ku slap ke kren jingker ku yau bahok kinwan yau bom hok ro kinwan ke jingker ku ke bawan hau bahok kayai ne ke jingker ku ke bawan hau bom hok kane tang sipor ko abang ifi bagata ke jingkemen ke bawan hau bahok kalong ke bayai ne kalong permanent rei kata ke jing snosi kan yai ne hau ta ke ubam hok uyo khendiat ba udo na uyo khendiat bat ke ja no ba kalong thik te ke sterngi ke ba sudan rei klam yo bat ya ka yat no ka let no tading ta ko abang ifi ke sngi la fidegi bahok ke jinjar kalong tang skhlep mat kan ja ke jinjar kalong tang sipor ke jingker ku ke jong blay ke long ke bayai ne ha ke jingem jong utau bahok tading ta balai film ino ya ke pop balai film ino yang ni ke perthai ke ba pen jar ifi ni ke perthai ke ba pen sat ifi ke ba pendu jingker khu ifi bot yu jisu kala ke ba mot shisha kamdan jing am fin kala ke ba mot chukala bet utraun ai bor ifi bangangai ke lengkor ke jong trai kam dei ke bakhia ke lengkor ke jong trai kam dei ke ba jenjar ke jingkit jong trai kam dei ke ba ke jingkit ke jong trai ke long ke sting wang wan hanga fi borok ke bathaj ke bakhia ke jingkit wang an penjat thaj fi an penjam fi wang tu hikai nanga namar nga uba lui bat uba jam not wang hikai nanga tu shimi ke lengkor ke jonga namar ke long ke bejam ke jingkit jonga ke long ke sting fi shakri ublay kam dei ke bakhia fi shakri ublay ban im hok kam dei ke bakhia ka ba im hok ke long ke besuk lada pidon bat utrai lala pidon ba ujisu pi akwa ban im hok fin im hok berkata ke jing im hok kalong ke bejam kamnan kano kono ke ba pihak ban struggle berdei try bo pen sting iya kita ke jingkit barok tadi ta fiong ni sisa ban im hok ke hani perthai ke ba pop ban im hok sisa ke jenjar kam jenjar kata ke dei tang ke jing syukur ke jong syaitan kata ke dei ke jing pen sngau jong beman ban ong ye pi ber fi im hok kan long ke ba kam tading tau try ai bor fi ke sngi kala ke mut pai priang yu try ke jim ke jong pi balai ngelap kat ni balai ngi kren ye kata ke daw ke long ba ublay kwa ban kerkhu ke jim ke jong pi filana ke jinjar long ke bahok blay pelat fi na ke jinjar barok kemau ke ni ke ba khmat ke jong blay ke long halor kita ki bahok ba ke skor ke jong ke sngo ke jing dwai ke jong ki ke jing kang ke jong ki utrai upet video bahok utrai uyo i ke jinjar ke jong pi par pi kang pi yam pi ya tho sho blay blay usngo bo pelat ya pina kata ke jinjar barok ngai try pelat fi na ke jinjar ngai bon har pren jo fi ni ke por ni ke jinjar tentang fi ong ka bahaya nga bangan yap no bangan penyap no ila dia nga bah ka ban like na ke tension ngan cuti da ke kiat ngan chu kumta ka kiat ke penja i kata ke jing tension barok ni kata ke jing susi ju selain ko abang fi ka kiat kanang at shu kanang pendap shu kanang pen kharoi shu i ke jinjar ho takada wat num wat i ke lenti da ka ba fi perkhat da fi le kum to da lenti ke jong pi na da ka lenti jong ko perthai im hok shakri utrai priang yu jisu kala ka mot sampai natang hapok khendiat por boleh lak pelai fi jinjar baro ini dua ini ke por mentah ini dua try ni ke por ngai ngo emego pa namar ka khtien ke jong me ka long ba im ka khtien ke jong me ka long ba shisha ka khtien ke jong me kanom kala lano ro ngadwai ngarko ni ki kon jame try ngatep wagidon ki jing ki jinjar ki babon ki jim joki habaki hok bat me go try shisha ba ki yo ka hok ka jome ke tabaro ki ja ki dam stang ka to ka nepor ublay upelat ya fi bat nam ta jong fi ki badang ya ka perthai pai no show try namar la da phim pai la binang sa ha ka pop ba finang long ki ba pop da shisha ka pop ta ka penyap mar ka bainong jong ka long ka jing yap fin sagul sa ki jing ki jinjar sebam jekot kordit snan hado ha pung geding ngada duai pin laj na kata ke jinjar baro pai shu try ai ti lot kala ka mot wanom ya shu baga perthai shakri utrai ke lengkor jong try kam dei ke bakhia ke jingit jong try kam dei
shisha kata ka ba ado kata kalong ka ba jam kadwa ing koi fi hangani ka por bu try no ai bor fi am da ka boy ka bor jong fi de do mun sim ba ko jong try nga dwa ing ka ko te ng jisu amen amen lo na ka koi fi ha nang persla fi nang pendap fi da ka bor bat do mun sim ba ko jong ngini ibe kamba jong try wanam ko slai ngin sai syam pat ko bla shibon amen